ngi priang sngbai pi boro shakani ka channel kejongi but ngi kermen ba boro mapi pia shait pia klanlot but hakani ka video ka bam tasngi ngashko ban crunch phangkini ki video notifications kidon ki ba ong ba kimju i lani kimju yo notification lada ngi plat video shphangki video kam te ngashko ban pen kemai pi ba lada pem kwa ban mes yeki videos ki bangi upload but lada pi kwa ban yo yeki notifications man kapor bangi upload yeki videos te ngubha nyon new notification bell but nyon ru yakni ka option ka batho all khanang ba marsin da pala yeki video shphangki kam thamai kan pau bai ha ka youtube ka jongphi ba ngidang shudap ban pala yeki taki video lada kadang don kono ka problem ba kampau re bagi ladap upload ya ka video te shu follow no yangi haka Instagram kani ka Instagram account ka jongi but hakani ka Instagram ngin ajing tip baik man kapor shapangki video ki bangi dang shudap upload hapo YouTube nang ba phila ban tip shapangki ni ki post barang shulat thamai longkam ta kain lada don mono na phi bomju yo yaki notifications na ka YouTube ladangi upload ki video ki bathamai long na Instagram pat phila yo ban yo yak jingtem ba ngidang shudap ban upload yak video ka bathamai te shuli abi kumta turn on YouTube notification bell but nyon yak tu ka option ka batho all khanang ba phinum do yak videos te lada kadang don ka problem kono shu follow lang haka Instagram ko jongi khanang ba anam dan mono bado ban tip shapang kini ki kam ki barang shmi thamai menen ru nga upload ka video shapang ka post ka barang shulat thamai hapo shillong but men shi sngiru nga upload shapang ki post ki barang shulat thamai hapo Meghalaya but kawai na kita ki post kade yaki bala pas kelas 10 te lada don mono na phi ba khlam yo yaki notifications shapang kini ki video la ban pai hi na kani ka channel bat ngan buru yaki links jong kini ki videos hapo ka description jong kani ka video te hakani ka video ngashko ban krantang shphang kata kublai shibun ba phila ngap yakani ka Jingpynbna ngin sa gendo pat ha ka wei pat ka video